khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka shnong New Nongstoiñ lyngba ka seng longkmie ha ka jingdon lang ki VDP jong ka shnong, ha ka step jong ka sngi Balang jong ka taïew ki la ïoh ban theh biang ïa ka kiad na ki spah bilor. U Bah G Marbaniang, Secretary ka shnong New Nongstoiñ, u la ong ba ïa kane ka kiad la ïoh kem biang ha kine ki sngi ba la dep kumba ar kali. Shuh shuh u la ong ba ka la long ka jingduh kaba khraw na ka bynta ki nongdie kiad ka shnong, ka la maham ïa ki ban die hapoh shnong, hynrei kim ngeit, bad ïa kane yn ong kumno, bad hadien ba la kem la sneng la khraw ïa ki, bad uwei na ki samla ba dang marwei u la pan map, bad u ong ba u dang sdang ïa kane ka kam dang shi bnai, hynrei la ïoh kem noh, bad u la pynpaw ba un ym mlien shuh. Kumta kane ka long ka jingmaham na ka liang jong ka shnong ïa ki wine store, ïa ki nongkhaïi, lada ki die hangno hangno ka jaka kaba kin pynpoi ïa ka kiad, hynrei hapoh shnong New Nongstoiñ kan ym shah ban pynlong wine store ha surok, ong u Bah G Marbaniang. Um, ndiat, plak chum. Phi phi. Kum ka shnong New Nongstoiñ, lyngba jong ka seng longkmie, ngi la ïoh kem biang ha kine ki sngi kiba la dep ar kali. Kane ka kiad kaba ngi theh mynta. Te nga tharai ba ka la long ka jingduh kaba khraw na ka bynta kine ki nongdie kiad. Ngi la maham ïa ki ba kim dei ban die hapoh shnong. Namar ba ngi kem ïa ki. Te hynrei kim ngeit. Ïa kata ngin sa ong kumno. Hadien ba ngi la kem, ngi la sneng, ngi la kraw ïa ki. Uwei na ki khun samla uba dang marwei, ba pli ba lui lui imat, u la pan map, u ong ba nga dang sdang ïa kane ka kam mynta dang shi bnai. Hynrei la ïoh kem noh. Ngan ym mlien shuh naduh mynta. Te kane ka long ka jingmaham na ka liang jong ka shnong ïa ki trai wine store, nangta ïa ki supplier, ba lada phi die, die hangno hangno jaka kaba phin deliver ïa ki kiad. Hynrei hapoh kali, hapoh shnong ngin ym shah ban pynlong wine store ha surok. Kata ka dei ka jingïathuh jong ngi na kawei ka por sha kawei ka por. Ki don ki riewrangbah kiba ïohi ïa ka jingtheh kiad jong ngi. Ki ong ba balei kem tang ïa kiad, balei ym kem ïa u drok ruh. Te ïa u drok ruh ngi kem, ym dei ba ong ba ngim kem. Te hynrei namar ba u dei u mar uba rit eh, kaba ngi ngim lah ban ïohi. Namar kata ka long kaba eh bha ïa ngi ba ngin kem ïa u drok. Ha jingshisha ngi la ïoh mynshuwa bun kali ki, bun ngut ki samla kiba la pyndonkam bakla ïa kane. Te hynrei ba imat ba ka la nang roi mynta. Ka don ka Urban Mission hapoh Mawbyrshem, hapoh shnong jong ngi, ba la seng da ka Balang Presbyterian New Nongstoiñ. Kane ka la ïarap shibun, ka dei ka jingïatreilang jong ki doktor, ki police bad ka balang, nangta lem bad ka shnong. Hangto ki don ki drug addicts kiba la leit dih dawai hangto. Ngi don ka jingkyrmen na ka bynta ki katto katne ba ki la sdang ban kylla kaba mut lyngba ka counselling jong ki pastor, ki tymmen basan bad ki riewrangbah jong ka shnong. Ngi la pynlong barabor ïa ka awareness program hangto ha Urban Mission. Bad ba kawei ka sngi la wan da u DSP jong ka district jong ngi. Ngi ong ba ngi shem shitom sir, ba ngin kem ïa u drok namar ba u rit palat. Nangno u wan haba ngi don lai tylli ki source. Kata ka long ka surok Nongstoiñ Shillong, nangta Nongstoiñ Snapahar, nangta Nongstoiñ Mawkyrwat. Te lada ngin pahara noh ïa kine ki lai tylli ki lynti, lehse ka jingwan tuid ka jong u drok ha Nongstoiñ kan kham duna. U DSP u la jubab u ong ba ka dei kata. Ngi lah ban leh ïa kata, hynrei ka dei ka jingduna jong ka manpower. Ngim don briew ïa ka ban leh ïa kata. Te ngi kyrpad ïa ka sorkar lyngba jong ka Home ba la kumno kumno ngi dei ban strength ïa ki staff jong ka police department, khnang ba ki lah ban teh lakam ïa ki jingsniew kum ha kine ki sngi. Kata ka dei kawei ka mat. Lang baroh na ka bynta ban rat dyngkhong ïa ka kiad nangta ïa u drok hangne hapoh Nongstoiñ jong ngi. U Syiem u la khot ïa ki nongsynshar shnong jong ka town area. Ngi la ïashong ha office Syiem da baroh ki nongsynshar shnong jong ka town area. Bad ka jingïakren jong ngi ka long ba ka subject hangto ka long ba ngin rat dyngkhong ïa ki jingsniew kiba long ka kiad bad u drok. Te ka resolution jong ngi hangto ka long ba na ïew nyngkong ngi dei ban talasi ïa ka ïew bad ïa kito ki briew kiba shong khlem dukan hangto, kiba shong shnong, ngi dei ban leit khynra noh ïa ki. Ngi dei ban beh noh ïa ki. Ngin pan ïa ki kot ki sla balei ki wan shong shnong hapoh ïew ban pynmih ïa ki jingsniew kiba laiphew jait. Ngi la ïakut ruh da ka dorbar ka jong u Syiem ka long ba ngin rung hangto laitluid ki baroh ki town area ban rung ha ïew ban khynra ïa kito kiba don hangto. Te ngin sa leh ïa kane. Ngi dang ap mynta ïa ka jingpynbeit ka jong u Syiem. Nangta kawei pat ka long ba ka jingïapyrkhat jong ngi hangto ka long ba ngi dei ban thoh sha ka government, la ka dei ha state government ne central, ba dei ban ker fencing noh ïa ka ïew. Namar ba ka jinglaitlan jong ka ïew ka pynlong jaka rieh ïa ki nongkam sniew. Ïa kane ngi la rai bad ba ngin sa thoh ïa kane. Kawei pat ka bynta ka long ba na ka bynta ki jingsniew ngi ong ba ngin thoh sha u DC Nongstoiñ nangta ha u SP, ka long ba ngin buh noh la ki CCTV ha ki jaka ba dei ban buh hapoh shnong, ha ki station station, khnang ba kan pynsuk ïa ki volunteer, ïa ki seng samla, nangta ïa ki nongshong shnong ban ïohi ïa ki nongleh kam sniew. Kata ka long ka jingïakut jong ngi. Te ïa kane ngi la shaniah ha u Syiem bad ka dorbar jong u ha ka office. Bad ba ïa kine kiei kiei baroh nga ngeit ba secretary jong ka hima un sa lah ban thoh ïa kine ki jingïakut ki jong ngi bad ba ban pynurlong ïa kane ka jingthmu. Ngi haduh mynta ngin shu ïathuh ïa phi ba ngin ym shongthait. Ngi la kem mynta la lai sien, la ar sien. Ka sien kaba nyngkong shi kali, nangta ka sien kaba ar ka long ar kali. Te mynta ngi la theh noh ïa kine ki kiad mynsngi mynshai, ha kaba baroh ngi ïohi ïa kane ka, ki long sakhi ba ngim shym la buhrieh ïa ki kiad, ngim shym la buh shano shano, hynrei ngi la destroy noh ïa ki. Ngi don hangne ki nongïalam jong ka seng longkmie, secretary, nangta ki nongkitkam ki jong ka. Ngi don hangne u president jong ka VDP. Te ngi ïa sakhi lang ïa kane ka kam bad ngi la ïakut ruh ba nangne shakhmat ngin ïaid shaphrang da ka jingïatreilang. Nga kyntu ïa ki nongdie kiad ba sngewbha ba ngin leit bylla noh da kiwei kiwei ki jingbylla. Namar kan myntoi aïu phi leit thied ha ka dor kaba rem, ki kiad kiba rem. Ynda poi bad ngi pat de ngi theh noh ïa ki. Ka long ka jinglehnohei. Khmih lynti ba phin ïoh jingmyntoi. Hynrei kan long pat ka jingduh jingmyntoi kaba khraw. Kane ka long ka message jong nga kum u secretary jong ka dorbar shnong na ka bynta kine kiei kiei. Sngewbha ban ïa kohnguh, sngewbha ban ïa ngeit, ban ïa burom lem. To ngin ïa ri ïa ka burom jong ka dong ka thaiñ. Nangta ngin pyrkhat de ïa ki longdien ki jong ngi ba kin im ka jingim kaba bha, kaba don burom. Lada kine kiei kiei ki ker sawdong ïa ka jingim ka jong ngi, ïa ki khun ki kti ki jong ngi, haei ka lawei ka jong ngi ngin long? Namar kata kan don ka jingduh jingkyrmen lada ngim ïatreilang ban pynduh ïa kine ki jingsniew. Te tang kum